te yam tang ina snap ya kaneka video day uwe na u driver truck u barus patam ha India na ka cingka mai ka bakat pra hajar sibnai sha ka shipo la khatu khatra lak sibnai ka kerteng jong une u driver truck u day u Rajesh Ravani u padai u nongnya truck na Jamtara jong ka jala Jharkhand u bala im hakane ka kam hadu arpusan snem banyat lingba ya ki surok ki bahe jong kari India katba udang siem ya kane ka kam nya trok la arpusan snem kente ban kershan ya ka ying kasem ka jing sutanat basisha jong u ka long bet ka jing set kane ka jing sutanat jong u ka bala pen kala ya u klem da khmi linti lane klem poi perkat ula kala pau nam pen ban haki social media kata haka YouTube kum u YouTuber da ka ting ya jiao ki video ki jong u ki ba u lapala cha YouTube ka ba lapalong ya u kum u wei na u driver truck u barus patam ha India da ka ting dan palat ya ka 10 million prapun ru laknut ki nong kersan ki jong u ha ka YouTube channel ka jong u bat u layote ya ka ying pakidulan na ka ting ka mai jong u na ka YouTube menta ka ting im jong u Rajesh kala sim ya ka jingkala ka ba pla kane ka khana ka ba ai sim jong u kala kreng ya ka jingmu ting perkat jong u hespa hakikam khayi ha India u Anand Mahindra u balapin I ya u Rajesh ha ka monde motivation ka jong u ha ka ex akau ka jong u ha den bo lape ya ka we na ka video ka jong u wat ka padang ka nam ka pathamai ka jong u henrei u dang im be kum u driver truck u balong kum bajulong na du mchua Ustang ya kasni jong u haka por sauba je step klem da ken la katno kenta utia udang ya ine be chaka ne kakam da ka bathia arde sakanta haka simir la khayu u Rajesh haka long yeng jongki nong nya trok upa jong u Rajesh u deiru u nong nya trok bat unong pen biang marwe ya ka yeng kasem ka jongki kibadon prangut wat tapdang kine ki jing stang ki baret bat ka jing nang jing start ka baduna u Rajesh u lapule tang hadu ka kelas kabasan ulanya trok keleng kari India nadu Maharashtra hadu Chhattisgarh bat wat hadu Bhutan ru wat la umdei ubanang bastat kajing im jong u Ravani kala kala hakaba ulastang banasam ya kajing tibet jong u hakakam setting set haka vlog channel ka jong u ka ei ka balastang kum kajing setanat henrei kala kala stat sakakam kaban kamai kabala ailat ke uban kamai pisa kaba heba haka vlog channel ka jong u haka nikong u ne u driver truck ula penme ya ka video kaba u klempet paudo henrei u syukran batai hakata ka video haka ba ula yo hadu saulak 1,000 ngut kinong pe tang haka sisngi na YouTube u Ravani ula kamai hapadang sau nesan lak sibnai bat ka jingkamai jong u suki kalapoi hadu shipolat bat ka bahetam hadu khatralak sibnai wat hapdang kata ka jingpaunam u Ravani udang lepteng bantrai kum unang nyatrop tangkine ki video kuble sibun ngin second upat haki wipat ki video ki bakum kini